Play Pibaro, Ipidang Sobhai Pija, Yitkmi, but Kikubor Baman Kasmi. President ke United Democratic Party UDP uba met ba lengdo ulaong bakadei ke Kamram jong ke Sorkar jela bantokit ya ke jingsha keno badon ke jingshalan bati be an Dewiong hapo ke jela da kaliang persya ke Sorkar jela la ban kedau ba unong yalam kaliang persya ke Sorkar Dr. Mukul Sangma dang shen ulawan jurip ya ki jaka penlang Dewiong ha East Giant Hills bat ha West Giant Hills bat ula keno baka jur bha ka jingshalan tu Dewiong na lor baka don ru ka jingti Dewiong hapo kathan halor kani uba met ba uloong ba Dr. Mukul uday uwei ru unong yalam pait ba badon ki par Dewiong tina mar kata mau ukham tip bha halor ka jinglong jingman u Dewiong halor ka jingsha keno badon ka jingshalan tu Dewiong uba met ba uloong baka dei ka Kamram jong ka Sorkar ban le ka badon kam bat ki ba keno ru ki dei ban wanra ya ki jingpen shishala ni ki sabut hendrai om ban shukeno tang hal er uba met ba uloong ru ba ki pait ba ki ba keno ba ki trok ki ba ya ki surok ba ki dei ki ba shalan tu Dewiong ki dei ban keli benya bhai ki kot kisla om ban shushandur bat keno ba ki dei ki trok kit Dewiong be an Manu ba your reports kata de kawai pada kitu ki ba alej ira government ba kadon kita kali belum ra de kinu ki proof la ni jing pin syakan to kade kani pe kalau kini teman tapi la ucu cendur ya ka trok Dewiong kawai yang surok balong ba kali illegal syak igi dokumen ski pe parke kabiang nombiak hangta pin salah pa kade illegal ne kade illegal kata kalau kawai mulai mencukran hal air ya kade la so kam nong kai ba itu na taman sukren balakren tinggi dia mencek kata kai kata ke pelong uban kena ni kata sinam kena mengata kata ke jemput ringkan jemput itu umur kalang dua Buat tip kita buat dah dia. He was there in the government. He was there in the government for a long time. During his time, let you.